Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid, kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingpang jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to palat ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohbor jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sarsarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baieit bad ïa ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Wa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. Ko isynei ïa ngi bad ïa ka dohnud kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong Blei. Ko jingisynei jong Blei kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong Blei ka burom bakhraw tam, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jong Blei ka jingmaïa bym lah shemphang, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Ko jingisynei jong Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Ko jingisynei jong Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Ko jingisynei jong Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Ko jingisynei jong Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Ko jingisynei jong Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka ktur ka ktien ba la wan long doh. Ko jingisynei jong Blei ba mih na ka dimong ka dohnud u Jisu. Ko jingisynei jong Blei ba don hapoh ka dohnud u Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Ko jingisynei jong Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Ko jingisynei jong Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Ko jingisynei jong Blei ha ka baptisma bakhuid. Ko jingisynei jong Blei ba pynmang hok ïa ngi. Ko jingisynei jong Blei ba synrang ïa ka jingim jong ngi. Ko jingisynei jong Blei ba kynthup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Ko jingisynei jong Blei ba ai ïa ngi ka jingim ban neh junom. Ko jingisynei jong Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Ko jingisynei jong Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Ko jingisynei jong Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Ko jingisynei jong Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Ko jingisynei jong Blei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Ko jingisynei jong Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Ko jingisynei jong Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Ko jingisynei jong Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Ko jingisynei jong Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Ko jingisynei jong Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Ko jingisynei jong Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Ko jingisynei jong Blei ko jingtngen ba thiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Ko jingisynei jong Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Ko jingisynei jong Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Ko jingisynei jong Blei ko jingpyllait na ki khlam. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Ka jingpule na ka kitab jong u Sirak, ka lynnong kaba 7, dkhot 1 haduh 3. Wat ju sniew ei ei, bad phin ym ngat ha kano kano ka jingsniew. To phiar ha kiei kiei ka bym dei, te ma ka ruh kan phiar na phi. Ko khun, wat bet ïa ki nur jong ki jingbymhok, ïoh phi ïoh soh 700 palat. Ko hynmen ko para, kumba ngi ktien, U Blei u pynkynmaw ïa nga ïa phi ba ngi dei ban im ka jingim kaba bha, ngi dei ban kiar barabor na ka jingsniew. Namar ka jingsniew ka wan ban rah jingjot ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Haba ngi ailad ïalade, ka kam sniew, ka jingsniew kan wan ha ngi, ngim lah ban lait na ka. Ka wanrah ka jingtim jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Te kumta ko hynmen ko para, ngi hap ban husiar bha, ngim dei ban ailad ka mynsiem sniew kan wan ha ngi. Ngi dei ban aiti lade, U Mynsiem Bakhuid, U Mynsiem jong U Blei, ban kyrshan ïa ngi, ban ai bor ïa ngi, ban leh pyrshah ïa ka jingsniew. Ngi aiti ïalade sa shisien ha U Jisu, uba don ha khmat jong ngi, uba ïeng ha khmat jong ngi, uba ap ïa ngi iwei pa iwei ha man ka khyllipmat. Ha kane ka nohphai sngi ruh, ko hynmen ko para, ko mei ko pa, ko para bangeit ba ïeit eh, Jisu u ap nyngkong ïa nga ïa phi, lano ngin aiti ïalade ha u. Hato ngi khot ngi wer ne em ïa ka mynsiem ka jong U Blei? Ha kane ka sngi kumjuh ngi aiti ïalade ha U Jisu, ba U Jisu un pyndap ïa ngi da u Mynsiem Jingkhuid. Khnang ba ngin lah ban lait na ka jingsniew, khnang ba ngin ym hap ha ka jingsniew jong kane ka pyrthei. Sa shisien ngi aiti ïa la ka ïing ka sem, ki mei ki pa, ki hynmen ki para, ki lok ki jor ki jong ngi. Khamtam eh ïa lehse ka ïing ka jong ngi, ka donkam ka jingisynei ka jong U Blei. Ngi duwai ba U Jisu un kyrshan ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, un pynlait ïa ki ruh na ka jingma ka jingmynsaw, ka jingpang ka jingshitom. Ba U Blei Trai Kynrad un pyndap ïa ka ïing ka sem ka jong ngi da ka jingïeit ka jong u, da ka jingstad ka jong u, da ka jingkhuid ka jinglui lui ka jong u. Khnang ba ka ïing ka sem jong ngi kan long ka ïing ka sem Khristan ba shisha kaba riewblei. Kumjuh ngi duwai na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, khamtam eh kito ki ri kiba don hapdeng ka jingïaleh thngan. Blei Trai Kynrad, un theh ka jingaiei jingkyrkhu ka jong u, ka jingstad ka jong u, ka jingsuk ka jong u ha kito ki nongïalam jong kito ki ri. Ngi duwai ruh kyrpang na ka bynta kiba pang kiba shitom ha satlak ka pyrthei, khamtam eh kito kiba don ha hospital, kiba don ha ïing, bym lah shuh ban sumar. Ngi kyrpad ïa U Blei Trai Kynrad ba un leh kam phylla na ka bynta jong ki, un kyrkhu, un ai bor, un ai bor, un pynshai ïa ki doktor kiba sumar ïa ki, khnang ba kin lap ïa ka jingpang jong ki, ba kin ïoh biang ïa ka jingkoit ka jingkhiah ba pura ha ka liang ka met bad kumjuh ka mynsiem ka jong ki. Ko hynmen ko para, na ka bynta ngi dei ban khleh, ngin biang ïa ka jingkyrkhu ka jong U Jisu. Namar U Jisu hi ha man ka khyllipmat, ha man ka por ba ngi wan sha u, un kyrkhu ïa ngi, un pyndap ïa ngi da ka jingaiei ka jong u. Te mynta ngin dei ban khleh, ngin biang ïa ka jingkyrkhu jong U Jisu. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Ïada ïa ngi, ïada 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 Trai. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist junom la junom. Amen.